Banyak saki atrai yang ni sengi kena play. Naga benta kini ki hep ki bae ki ba pendap atrai ya ga jingpule ga jongki haga Portanet Khasi Bible School. Try ngi pen ketang ya ga ni ga por atrai haki sakti play ki jome ba men shimti atrai ya ga ni ga program atrai jo ka graduation service na ro ka basdang bat hado ka bawai no ka jongka. Try ngi aingo atrai bangi tep atrai ya ka presence ka jome ka don rika lang bat ngi. Ban ngi aingo atrai Jesus be ka buram ngi ai shome haga kerta ngi jong Jesus Christ. Amen. Barangani ka por ngi priang sobha ya fi baro ki badon hagani ka jaka ki bawan nang ni na jan bat na jugai mapi ki bahayeng ki bahasem jong kini ki hep ki bae ki ban pendep ya ka graduation service hagani ka sngi nabar ngi jukhot ya ki hep ki bae bat ngi priang sobha ya fi baro ki bahayeng ki bahasem ya fi baro ki ba don ringka lang bat ngi hagani ka sngi haka ba piwan ban saki bat ba piwan ya ka ni ka jing shakri namar gite ba pi e nengkong yo blay bat pi e to ya ka ni ka jing shakri dai namar kata ba pi don hagani ka jaka nyai ku blay ya fi baro haka kerteng ka ba thiang tam ka jong try nong penem jong u Jesus Christ bat ngai scam kat ba pin saki ya ka ni ka sngi hagani ka jaka haba pisaki banyoi ya ka jingshim sernot jong kini ki hep ki baet kan ktekro ya ka mensiem ka jong pi te dei namar ka di ka daw nado ka basdang akwa ban pentip shapi baka Portanet Khasi Bible School kan sedang no nado benai April harenginang yo pat sashita yo ya ka por ka banginang penkre ya ka kumta lada na preng jong pi lada don mano ki bakwa ban join ya ka ne ka Bible School pila banyak kenduk mentaga sengi ya ikong bina idon hang ti habar hakaba pila ban shim iki form nani pikwa ika jingtep pila ban keli ne I yakaba pinwan ban pule bat nget ya kani ka way bahakani ka Bible School ngi hikai bet ya ka ktien ka jong blay kanu ka jihikai kamdon naladi hare baro hi kadai ka balasot nakaktin ka jomblay ka balashim nakaktin ka jomblay bat pin ngam jilio hakaktin ka jomblay baublay un yo ban kirkhu khnang ba pin sanro haka jingtep yo oblay bar hani ka por nginlet ban sedang no ya ka jingshakri bat ngi aingo yo oblay ba ki graduates ki jongi lani kini ki khna ki bala pendep ya kanika ya kanika Bible School kidon haganika jaka hari shwaya kata nyaingoro yo blay bang idon ki shakri ki jong blay bat kumjoro kini ki no hikai kini ki nong seng jong ka school de ki pastors bat kumjoro kini ki nong hikai jong ka school shwabangan khot ki khna ngashim ya kanika kabu bat ga kerpa di phi da ka jing thap ti ka bajam pin pdiang sngoba yai paso bantei mau pada Ibadeiro inong seng jong kaniga school I pastor P Maulong ibadeiro I principal jong ka school Rengkat batki I pastor Rang I pastor Richard kumjoro I Sir Donny bat I Kong Rose kideiro kinong hikai jong ka school yakaba kila trei shitom ban aya ga jihikai khnang ba kini ki hep ki baet kila ban san ngiprang subhai fi baro ki pastor bat kinong hikai hagani gesgi haga graduation service joka Portanet Khasi Bible School ngagar pa di fi ki pajba pin sngoba ban yeng naga jaka shong ga jong fi kat banginang penkre bangin yoi bangin pediang sngoba ro hagani ga por ya ki hep ki baye ke jongi kat bakinang wan bat kinang rung hagani ga por hakaba laya lampat ya ka jingyat ke jongki ringkat bat I pastor fair nakmat bat kin sabot pat ki hep ki bae nadien pilaban pai shadien ban pet shaki ngakarpat bat ngi priang so pharo yaki hagani ga por daga jing thapti ka bajam pilaban priang so bhai ki daga jing thapti ka bajam pin priang so bha yaki ni ki hep ki bae ki ba pendap ya ka graduation service hagani ka sengi layalam khmat dai pastor fair bat ki sabot pat ki diki hep ki bae bada shisha habangi aya ka jing thapti ki don hokro ban yo ki la trei shitom shisha hakini hendreu tuli ki banai
ke Bible School kala sedang na do benai Oktober bat kala kot bentar kasi kala dei ke kelas ke bakado ke jongki bat don na pedeng jongki ro kin sa join pat ya ka sakawai pat ke Bible School ke bagi don ke bagi kot ya ka ISOM re haga ni ke por ki don ban pediang ya ki surnot ke jongki na ke Portanet Khasi Bible School kendiat ngakwa ban ye thui pi ke Portanet Khasi Bible School kadai ke jingpen pau ke bau blei ula ai haki syakri ki jongu hoi nilalet ban yalap ya ke gospel kumba pitep baka Portanet kadai ka benta ka bau blei ula khot bagi nyalap ya ke gospel lengba ka media bat om tang ba ka media hanrei lengba da ka balet mar metro kumju hare suki pasuki ngio pat baki breu ki don kam ya ka jihikai namar ba bun sien ngilap baki bobon ki lek chaka lengkha hanrei kim tep pat ya ka tien ka jong blei kumta da ka jing sngau khia ki syakri ki jong blei da ka bangi laya kren gilaya perkhat bat gilaya sedang ya ka de ka Bible School bat nyai ngo yo blei ha ka ban sedang hoi ki khna ki duna hanrei nyai ngo pat kadang mi ki por kadang mi ki snem gilayo i pat ya ka jing roi gilayo i ro kumno baki breu na keleng kari khasi jaintia kilawan banya snok tilang ha kane ka Bible School kade ka wai na ki Bible School ha ka bang yoi da ribhoi na jowai la kade na ki Thain West la kade na shane chapo East na baro ki liang yoi bangidon ki graduates ngidon ki khna bat om tang kata hakikerta ro video i bakidon ki kerta ki baper pinumla ban mudur arfusan laipo la kidai ki basan po la ne rupo la ne nyo po hare kia pule lang bat kia toit lang hakane ka jihikai barhangani ko por kublai shibun mafi ki pajba phila banya shong no haki jaka shong ki jopi ban mafi ki hebe pin sngopha banya yenghi barhangani ko por ngan khot ya ka kerteng ka jopi berkat bangan angkot ya ke kerteng pinwan shini shakmat ban shim ya kini ki sernot ki jofi Adrial Sim I borlang swear I jing tengen karsa ono Ayom lot marngar Aku apa pinai ke jing tapti ke bajam Albert Stone Lingdo Kenshi Amostar Rangslang Anisha Suting Bankerlang Yuria Bashambha Nongbet Balinda Lamare Benjamin D. Senna Balahun Shisha Karsano Boxstar Marwen Chairman Teng Thai Dala Penhun Lingkoi Dafilis Lingdo Darilen Mary Shulai Darimon Thaumut
Dawan Pensyungai Lingdo Mau Pelang. Dibet Star Marwen. Don Borlang Sok Syang. Don Main Long Lat. Drotina Sok Tun. Elisha Nongbri. Elizabeth Kongji. Emmanuel Marak. Erika Kongjo. Frankie Star Thaba. Freddy Boy Sumer. Haban the Job Kongliar. Hame Manbha Lingdo. Happy Wanwar. Hoping Well Karbani. Ibanisha Mukim. Iban Pentingan Warkallow. Ibhalen Nongleer. Join Darge Dakhar. Justin Siem. Joel Suna. Joy Rilin Rapthap. Juvinia Dingdo. Glebarius Karthangmau. Komita Pathau. Kirshan Scam Karbi Q. Lavinia Lingdo Lungkoi. Lawan Mon Walang. Listen Thaba. Listrimi Maulong. Manbor Pura Nongsit. Manpura Mensong. Merisha Shampliang. Meshan Bor War. Naka Manbha Melimpda. Nancy Sinclair. Nafisabeth Sweat.
Nathaniel Sim Noslinda Nengnong Onesimus Meliam Umlong Pediang Damon Langte Pilaker Nongbri Pilarinam Lingdo Pilensha Rangslang Penshong Janais Kem Lon Rebena Maulong Rilangsi Rishal Kharthangmau Ronnie Ferdinand Suting Safithi Sirti Sanbor Shulai Sanbha R. Rembai Savio Kurba Sahina Berthong Shanborlang Wanyang Sandra Walang Shaprang Nelson Sena Sharihun Maring Sofia Marwen Steven Thailang Kharsuklang Tiukodor Thaba Tengshan Borlang Marbanyang Wanpai Biangksi Wansuk Suna Wellborn Khar Umnoy But Zebedi Sena Sa sisir pan hinay ka jing thapti ka bajam. Kine kidei ki hep ki ba e ki ba pendap ya ka jing pule na ka Portadet Khasi Bible School. Bat ngai ngoyo blai na ka batajo fi wei hagani ka no pai sngi nginget ba phin bat ya ki jihi kai
bapin ken mau om bapila pendep hari pin bono ya ki kot hari nganget ba ada kapor sa kapor bapin pet ya ki notes ki jofi bat kum joro pin syakri yo blay haki jaka ki bapi pidon ki babona preng jofi pidon na ki balang ki baper haba pilih pai sa ka balang oju lepat ban ong bapila tiplot hari kumbangi lahi kai bapin pendem halaki jongki nong yalam ban ap ya ka jing petha ka jongki bat kum joro bapin pendem ya lade hakma jong blay ya da ka jing penret bat kenang ba pinuan raro ya ka buram yau blay ka banengkong bat ka baar ya ka school hi barakaway bat hakani ko por ngikot pat ya i pastor Bante bador ring kalang bat ngi ba induai na ka benta jong kini ki hep ki baet ya ka badai ka jingpen sle opnyang ngila deple hapo ka school hapo nong thamai bat hagani ko por nga khot ya i ba induai mena ya ka kentien jo ki jing duai ka jingker khu bat ban pen bana graduate ifi hagani ko por Nya duai try nya aingo eme ko pa bagani ka sngi ka long ka sngi ko kan ra try bagani ki khon ki jong me ablay ki odiang yau to so jong ka jing trei shitam ka jong ki hagani ki in reu banai ba try nya aingo bakilay ne hado ne ka por ka bamenta bagani duai ngada gar khu bo men sim ba khu jong me Mene kershan me ko try ki hado ka sngi ka jingwan ka jong me kini ki khon ngada duai ngada kar khu ya phi ba pinang long ki ba sai so pinang long ki ba kharoi pinang long ki ba man bha ha ka kam ka jong try namar da ka ba tips kam ya ka ta ba ka jing 3 minute ka jong phi kam julong lena e how try ngi tip ka leng kha ka berli ki nong try ki khindiat mela sei kini ki khon ki jong me ba kin let ko kan rat sha ka leng kha ka jong me bangadang nget ko kan rat try kini ki khon ki jong me kin da long ko kan rat try ka jingkar khu ablay hoi ka leng kha ka try bon ka ba sa shra ablay kin let ban ti ban po ablay ban thong yu sambai balong ka ktien ka jong me bat try ngi tip kini ki khon ki jong me ko try ki thong ki ai rei dei mame pat up pen san ko kan rat ya ki ki men sim sha ka jing pen em ka jong me bless ki ko khu ki wei pi wei ko try But si siya ko kanrat menang le iki kamba aga si imga jongki menapenon kambor ba iki ko try hoy baga buram jome ka ting shan baga buram jome ka nang pau ko kanrat try balang baga jing try ka jing minot ka si shakri gini ki khon ki jong me try o ngini ibi ki kamba aga jong me try hoy bagen long ka jing ka khu ka ying ka sem ha ka shnong ka thau ha ka ji shkri ki don hang no ko kanrat try gini ki khon jome ki nang long ka jing ka khu ba vina long ki bla ka khu ki lai po un reu po but she spa sha Utraw ng karkuifi, haga kartengu Jesus Christ. Amen, but amen. Baga nagasngi nga panbanaya fi. Kung graduates, jong kakasi Bible School, haga kartengu blay ko pa, blay ko mo Jesus Christ, o blay man si makoy. Amen. Amen. Nilay taktiba jam. To try. Hallelujah. Kublay shibun, Pastor. Barahari por sa sisian pat. Ay kublay ro yo fi baro ki bapet live telecast online nigi hangani ko por kadiro kadai ka jing pentep na ka bantajong fi nada fi kwa ban enroll yala de hakani ka Portanet Khasi Bible School pila ban 1 haka office jong ka Portanet ka badon hapo apa nong thamai nong kriem nadu ka sngi baar hakani ka sngi baar hadu ka sisa jan ngidang pediang ye ki form ki jong fi nadu ka por man step khatwi beje pila ban 1 visit but ki badon pat hakani ka joka lada fi kwa ye ki form pila ban yo hakani ka sngi nang the na ba na por reception hey baidon I kongbina nganget bon na preng jo fi fi thu kadon hang ni hakhamat pila ban yo pat na I ye ki form jong ka Bible School but hakani por sa shisien pat khoblei shibo ni fi pastors but baro kino hikai Bafila don ring kalang bat ngi but pila ban late heki jaka ki jofi but ngikir pat ki pastors bakin late shati shadien ban yo ya ka jing shondur but kum joro yo fi ki hep ki baye kublai shibon sa shisen pat but piro pila ban mi but pin late pat hang thi hadien ha backstage bakan don pat ka jingya shondur yo jofi but kino hikai hang thi ha po backstage But ginlej ban penwai pat hagani ka por yakani ka jing shakri jong ka graduation service.
try be ngi ai ngoi me ablai chunga ba me dorin kalang bat ngi try hagan ga graduation service ngi ai ngoi me try na ba me de ublai uba crowd but ngi ai ngoi ga jing dorin kat ka chome but hakaba wai jong ga graduation service ngi dwai ken try kan rat ba ka jing ai ga chome u Jesus Christ ka jing e jong blai pa ka jing ai jong mun sim khoi kini lai kin dorin kalang bat ngi bat kum jo kini ki student bat baro ki badon hagani ga jaka kat bangi dang beteng pat atrai ya ka jing shakri ka banang bot hagani ka sgi haka kertengu jisu amen amen but amen ngin shim ya ka break ka ba long kumba shipau lani khatsan mededi e kat ba kini ki volunteers pat kin penbet no ya ki shuki lani ba ki laban khot pat ya ki brew ki ba kwa ban shong krang bangi laban penbiang ki jaka shong pin sngo bha ban ai lat engi sakumba krang ban sakumba shipau lani khatsan minute harenga kerpat pat ya ka worship team bakin sngo bha pat ban wan no hapo stage Nang baki ke baro kilaban biang bangilaban sedang pat ya ga jing shikri hakani ga janmit